Ka Presiden Jong Kasti ka kong purity pawa menta kasngi ba jingkran ka jinlang ngaulan kala penlong na benta kisangut kirang ba kasi wala sa asyad ya paki pulit kala benteng ya ka sarkar MDA hamtame ke NPP hakmat ka jingdon lang ba penyat sing sim MLA ka NPP ba mikmat ya ka maurang kanang konstituensi yang pur ka kong purity hakajingkran jangka kala ong ba ladang ipaj ya ka jingla ka sarkar kum kajing siat yo ba cher starfield thank you kajing bom sim khia ya kipat kaput kapan artin hakabor bar kajing la jong kipulen kala ong rub kajing la jong kipulen bun sin namar ba kim ju ajing singa kipat ba ka tan kaput bar kajing bom dan setia kino ki police station na ki tempulen kapan ipen ban ba kipat ba kami ajing singa bar kajing ya da na kising halang ban ni kipulen jong ka sarkar jela May ihang ni idon irang ba iwi inang mikmat na po ka maurang kinang constituency da kababuram ya hiba ngahaban banya ka NPP ngahaban banya ka nama kumakalong hado menta gumakalong hado menta dangtang sistem tam uway kuli ulapan pedong hapa mulai kentan masar hado mentang impat yo ka justice ngimpat yo ngilang larang tang kakaipot ka ba PI yang iru kakaipot ka ba penar tatin yang i ka ba ngimlaban pediang ngimamlaban pediang ngangait bai-bai don hang ni ngabara sipo ka party ka jong pi lanira sipo ka assembly ya ka ba kinyo ba ni kren ha kren sai sakan utliba ki kuli bangin yap sakan nggut kita ki mensembriu ki jongi bangin dona kamtame sipo kapot kadai ka jakaya ka ba mangilang baro bangis ngaw-ngaw ngisutnat badai maki bandan kata kabor ban peni yang iba haduhang ni upor usam jongi lanungin up wal por usam poy hapo city sulong jongi balane tang hapo damsai lane tang hadu hapo hapuriang lane hangtai hapo Janja Hills balingin up hadu banda poy kata kapor dai na kata kadaw ka pelong yang ibangin nyami gumni pegawai ka sarkar kam syamlas ngap yang i ya ka bangin yo ya ka mensim lani bangin yo ya ka jingim ka bakalut ya ka bangin yai lailut buan sin ni sate amrau halagi jong balai ka pelong yang i kumni na marga state government ka jongi kam ju ngap par kam ju i bar kam ju pe jengai la ka sakat no telisyu ka jing kali bangan bo ya ka state government ya ka ba mapi bikwa baki sam kuli jong ginong penyat beriu ginwan ban sam yang i bat ngiyi baka police department ka jongi na po Meghalaya kam na day ko kata ka police department ka Donbor banban ka le Donbor na kabanta jongi haja ka bakin bo ya ka police outpost hangte ya po mukro banban la rai ka po boroto gidang mod ya ka ban pendep ha lasay ka singi ladang makala ka arpsan lani arpun riuturik kani ka jing le jong ka state government kalapan perkhat yangi ba imat kadon ka air ka baka le bakla halor jong ka mukro ya kabala pelait no ika nadu kita gis pasnem ki balale ya kabaka tay ka klau ka badan hangtay ya kabami ka jingjia la shimti no ya ka shiki bor jong ka asam balay ka laban le yang ihadukan ni balay kam laban bo da kalenti ka babay ka baranti kanang bangin yo ban song suk song imat ka kwa baya ka tau por usam unwan hapo city unwan hapo Shillong lani unwan hapo West Jantia jong ka central hangtay hapo Jantia Hill balay kam laban sumar ya kaban pejbha na kabanta ka sok bat ka songsingan jong kinong songsinong nado kanu kilometer ngiyami nang neban yami sa po amukro henry ka government ka jongi tang malay pej yakin tang malay ple ya kanu ka bagi maunong rim makilay ngi baki herason namar bakim ko asyo ban ya nakijat kim ko asyo ban para surok wala da kadaya ki ban ya da song banban ki ko aban her na son kani hi kapan i baka government ka jongi kadai ka tala government ka bangim la syu ban sania mga bat dang mentan fangir wai ki jeng lai ri kasi ka ba i ka jongi ho ni i ya ka ri kasi ka jongi an rai ngim ban sing hapan le ya kita holong baka state government ka jongi kam ju snap kamenti ya ka ai ka bangi dawa ka ai ka bangi snow don kam da ka benta ka ri bat ka jaj ban riu ka jongi Riu fawat ngalaban dong kapag pelong yang ibangin po ibangin yang mikum ni kadai namar ka jing bamler ka jong ki hang tayo po assembly ya kabantray kam ngadu kisngi kisnam gi balalay at kapor ka bandang lay mentalay stangkat no bangin ya thaw thmai no bane ji dia kita kinong mikmat ki jongi tip hale kinwan ki ju
nang ni sakmat parari ngidai bandon kami siam jong kajing yetli habang apai sagi habang alait ban visit ya ki kapot ngajukli ki pulit Meghalaya ki juban ni em visit efficiently em mano ba one visit efficiently ki ki NGOs dan em ki unit jong ki NGOs lada ngan nyau ngan kli ki ndai kawai ka kerteng NGOs ka don unit support kapot habakom ta ya anong ngini ro yo Meghalaya police jong ini ya ki NGOs yaki NGOs ki jongi kini kiseng halong ki babmi sipai sepa kapot ki sipai jong ki cai ban riu ki dei ki NGOs ki jongi omba ki dei kita ki police pang uniform ki nang tang ban penyap riu hamokat hamaulai hadu ahmad pran bat kelang ki caka ki jongi ki nang tang ban sam kuli komtang dei namar kata yens kem ki sipai jong ki cai ban riu tur seperang wajuai lat lada kalong yang iba hakanau kanau kadur ai bakas nam ka jongi kan tuaj hamadan bani ka bakan teh po sendok jongno dakis bai rupa kum bakalong menta sanlak ki ai wai pai wai ilong yung hato ka mensim riu ka songdor tang dakis bai rupa jong kalat kat bana duri sangi nakano ka jaksno nakano ka jakangangam tep da ki pau klur ki peni ban yo le sngo bahata masa le khot nong ruai balai kem khot na block 1 balai kem khot na block 2 balai kem khot na city jongi kan ne dong bono nong ruai na pa YouTube ka jongi man ka singi yo iki nong ruai ki penmi surai jongi jong balai kem khot daki le khot ban ban na dori sengi ban ai da ki klor kane hingi penram jor ya kane state Meghalaya ka jongi ngi penram jor ya ki nong elam bat kunjur ya kane ka running government ka bamanta ngan ai la ya ki wai patro ki nang kren ngadon tangkan ne ban